Hei paralok baroh, kumno phi long? Nga tharai phi don ha ka miat ba koit ba khiah. Te mynta ka sngi ka video jong nga ka long ba ngan batai nangno ïoh ïa uta u multani mitti. Namar bun kiba kylli ïa nga. Te ïa uta u multani mitti phi lah ban ïoh na shapoh khlieh ïew, na ki dukan ration ba die sabon, ba die dai, ba die shini, ba ki shi khot ka dukan pandit. Lane phi lah ban order online na Amazon ne Flipkart. Te phi lah ban order da uto ba la dep grind u pa ruh, ym leh ïa re. Te phi use ïa uto u multani mitti lai sien shi taïew lane pud sngi. Te da la dep tah ïa uto, phi lah ban use ka moisturizing cream lane sunscreen. Te don pat kiba kylli, ba la sliam u ñiawmong khuid ne em, hooid u khuid. Namar bun kiba la tah ki khuid, namar nga ruh lada mynshuwa nga don nga la tah bun ki dawai, hynrei u thiah u mih biang. Te naduh ba nga tah u multani mitti te nga la khuid syndon. Te nga tah beit namar uto u ïarap namar ka jingsti ka snieh doh. Te u ïarap ka snieh doh ruh ka long pdih, te nga tah beit man lai sien shi taïew nga leh face pack beit. Te kiba kwah tip company ki lah ban DM ïa nga ha Instagram jong nga, @DIAKharmujai. Te ngan sa reply. Te mynta ka sngi tang katto ka video, ngin sa ïakynduh biang pat ha ka next video jong nga. Khublei.